Kane ka dei ka jingpynbna sha baroh ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ba na ka liang jong ka seng VPP ka la khot lane wer sngewbha ïa ngi baroh lang sha kine ki jingïalang ai khublei lane ki jingïalang sngewnguh kiban sa pynlong ha kine ki jaka harum. Te shuwa kata nga kyrpad ïa phi ki nongpeit ïa kane ka video kiba dang thymmai ba phin sngewbha ban ïarap ban share, like bad subscribe lang ïa kane ka channel ka jong nga. Shuh shuh ruh nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban peit ïa kane ka video haduh ban da kut khnang ba phin tip haei ka jaka kaba jan tam eh ka jong phi khnang ba phin ïoh ban attend ïa kine ki jingïalang. Ki jaka kiba la pynbeit lyngba ka party lane ka seng VPP ki long kumne harum. Ha ka 12 tarik u bnai July 2024 kan pynlong ïa ka jingïalang ha Khliehriat ha ka por 1 baje nohphai sngi. Ha ka 13 tarik u bnai July 2024 kan pynlong ïa ka jingïalang ha Mairang ha ka por 1 baje nohphai sngi. Ha ka 15 tarik u bnai July 2024 kan pynlong ïa ka jingïalang ha Nongstoiñ ha ka por 1 baje nohphai sngi. Bad kumjuh ruh ha ka 20 tarik u bnai July 2024 kan pynlong ïa ka jingïalang ha Shella ha ka por 1 baje nohphai sngi. 25 tarik u bnai July 2024 ha Nongpoh ha ka por 1 baje nohphai sngi. Ha ka 26 tarik u bnai July 2024 ha Iawmusiang, Jowai, por 1 baje nohphai sngi. Ha ka 1 tarik u August 2024, Iawpynsing, por 11 AM lane 11 baje mynstep. 10 tarik August 2024 ha Patharkhmah ha ka por 1 baje nohphai sngi. 17 tarik August 2024 ha Mowkaiaw, por kan sa pyntip hadien. Ha ka 23 tarik u August 2024 ha Ranikor ha ka por 11 baje mynstep. Ha ka 7 tarik u September 2024 ha Mawsynram ka por 12 baje shiteng sngi. 14 tarik September 2024 ha Amlarem ka por yn sa pyntip kham hadien. Bad ka tarik kaba khatduh ha kaba na ka liang jong ka party VPP kan pynlong ïa ka jingïalang ai khublei kan dei ha ka 21 tarik u September 2024, kata kaba dei hapoh Ratacherra ha ka por 1 baje nohphai sngi. Te kumta la khot la wer lang ïa baroh ki nongkyrshan ba phin sngewbha ban ïawan lang ha kitei ki jingïalang kiba la kdew haneng ha la ki jong ki jaka kiba jan tam ki jong phi.